Kanina ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du Elma Arwar ki mat ba kongsan jong khubor nan ta step ka santarik urampang arjar arfoi kilong itho ka Indian Railways sa sanpulu tuli ki project ki batmai hakari laktap donburam ya ka met uba David Nongrum MLA ka mauring kening rakhe ka nong ba Shillong lembat ka perthai ya ka World Cancer Day but on thongkum nganong biang but on thongkam ka sarkar Assam ya pala laipo hajar ngot kinong hikai hakajela ki khubor ki babanya ka Indian Railways kala itho sa sanpulu tuli ki project ki batmai hakari haki benda bupher jong ka jingte ya kini project on sa pendep menta upnai rempang ni ha upnai leber bat ka jingtmu jong ka sarkar kalong ban penbon shu ya ki lintiral ban penlong ya ki Indian Railway Network ka bala penkre na ka benda kalawai menteri kata Railways jong kari lembaga statement ulong ba ka lintiral kadan ya ka plan ka bahe ba ka bala poi shudu alak khatsan hajar Sanpu prak lor tingka nak benta uni usnam hakaba silak nyaw hajar kelor tingka lamang lemba ke general budget jongkari. Ka Raja Sabha hining kesni kala beteng banyakran ya ke motion of thanks sedin bo person kari uladap a jingkran sya ke jingsong dorbar jong boro atli ki yeng jong parliament. Nakalian ki bor persya kila dawa ya ke jingwang no ya ki an jong ki nongrep dakaba kila a jingmut baki day pan pa pen bahaswa ya ki an jong ki nongrep ha ke select committee. Kajelit on tape ya UMLA ka mauring kening uba David Nongrum uba laklat no menaka atarik urimpang araja arpuai kalalong hinan kesni hanong ba Shillong kini khot jong sing Congress ki MLA ki MDC lembat ki bahayeng hasem jong uba David Nongrum kila ai khuble khaddu yaw ni rong ba uba laklat no haswa bani on tape ya kemet basa jong uba David Nongrum ladon ka jingli anyam ka bakhaddu hayeng sa jong u ha umpling ha ka ba ki nongelam ka jilla lembat ki bahayeng hasem jong u ki lapen kemau ya ki kam ki jong u ki baulale ha ka por budang im khamtam le ha kejide ke bayajan ke jong u berupat ba ke mauring keneng konstituensi kumach pun kemau uni UMLA ke Kongres ulak hat no ha ka step jong ke atarik urimpang arjar arfuai hadin ke jing suba bulayo ya ka haratak ubat David Nongrum ulami khmat ya ke mauring keneng konstituensi mentala asin haswa bung khat no ha kata ha ka ba ulami khmat mingkong ya ke mauring keneng kum UMLA ke de house nam arjar khat laim Ka dorbar mangtingka jong Khasi Hills Autonomous District Council ne KHEDC kan sedang nado ka atnu tarik mentau benai. Habakran begelap thai khubor hadin ke jingelang jong ke executive committee usiam ke KHEDC ubat titas khan ula pentip baka mangtingka ke bapura on sawanra ha ke ne ke dorbar mangtingka ke pementa haringkat berkatu kat ne kibel ki bakan khub ya ke Khasi Hills District Management of Market Regulation Amendment Act 2000 bat ke jing penthmai ya ke Khasi Hills District Ilaka Administration. Ha ke Apol ka executive committee kan sa airu ya ka jingmenjur na kabenta banbu ya ki yeng khashiri hanong stone bat mau kerwat ka jing ai jing kai ka ba shibnai tam hapo jong ka micro enterprise development program on food processing ka bala pelong da ka mendi pathar multi purpose cooperative society na ka benta ki self help group bat ki joint liability group bat kani ka jing ai jing kai ka long ha mendi pathar North Garo Hills district kani ka jing ai jing kai ka bala sedang ha ka atarik mentau benai bat ka bala pli da deputy commissioner ka North Garo Hills district RP Marak ha ka ba umarak ula penslur bat amin sim ya ki ninyo jing kai ba ki benwat ya ki lat jing rap na ka sarkar jilla lemba ki scheme bapher kani ka slam ajing hikai ka dei ka bala bay pisa da ka National Bank for Agriculture and Rural Development ulat ke jilla Meghalaya usatya palmalik hining kesni ulong bak sarkar jilla kan hap yakran bak sarkar peneng na kabentaban penrekam ya ke inline permit ha ka jilla uni ulat habayakran bagla pathai khubor ulong bak kamdon kanu ke jingma ya ke imlang ke salang jong ke jilla bat na kalian ke jong u khamsoi hap da ka jing penrekam da ka Meghalaya Residents Safety and Security Act ha ka jaka jong ke inline permit kat kum ke jing sngo usatya palmalik usngo ba ka ILP kan kata ya ka jilla khamtam le ha ka kam jungo kai pathai haswa ya kani ulat ke jilla Meghalaya ulayro yak sarkar jilla ha ka ba kala bente lakam ya ka jing khun ka khlam COVID-19 le men kawi ki kam uni ulat ulakan turu ya ki pat ba ka jilla ba ki nyepen bet ya ka jing pher lemba ka jing kran ba ka jing mud jimud kani ka dei ko All India Radio ka bolong chipi ya khubor ba to mentang sap swaya kani ka jing pembenam Laitli ki jingblian bangi barong ide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kajing pang COVID-19 bat kita kilong deng mas ni jing dakmat bat khmut penjinga iwai na iwai pan habai don lang haju sait bhai kikti bat beta bhai ka khmat bat le kita bonsin tu minit relang banilai persya ya kajing pang COVID-19 Pementang phai bang syek khubor ki balang sap
Haringkat bat kepercaya bahawa kuwei ke nongba Shillong ru kala rakhe ya ke World Cancer Day hini ke sengi. Hakane ke sengi rakhe ya ke World Cancer Day ka Oncology Department jong ke Shillong Civil Hospital kala penong ya program Civil Hospital hakaba kemat peleng ke jongka ke day I am and I will. Haba ajengkan hakane ke sengi u Joint Director jong ke Health Services u Dr. SS Nongbri ulap ntip baka jingdan ki bapang bampong haka jela bat hakari ki buon bha bat kumta ula kentu ki pat ba baki deban sange na ka chimpun kam ya utuma. Nakalian cancer specialist jong ka Shillong Civil Hospital i Dr. Anisha Maulong ila pentip baka jingdan ki bapang bampong haka jela ki buon bha kat kum ka PBCR data jong usnam arajal khatsau. Ka East Khasi sesuai ka don hakadan ka balai haka jingdan ki bapang bampong na ki shinrang bat hakadan ka bakhatwei hakalian ki kinthei bat ka don hakadan ka baningkong haka jingdan ki bapang bampong na uduma bat kumjuru haka jingpang bampong na khli bat na rendang. Ka jingdan ki bakwat na COVID-19 hakari kalapoi siya ka khandai pnyo pen khatlai na kasispa. Ka khubor ka pentip ru baki dan sakhat nyo hajar praspa ap sangut ki bakwat no COVID-19 hakini ki ap saw kanta ki bladem. Ka jingdan ki bakwat na COVID-19 hakari kalapoi siya ka siklo saulak prapo hajar sauspa sangun. Katalat ka koy ka khia jonggari kala pentip ru baki badon ya COVID-19 hakari ki long silak sansan hajar ap sangun. Hapo kini ki apsa kunta ki dan sakhar hajar praspa khandai ngut ki bayo thamai COVID-19 ka pelapan poi ya ka jingdan ki bayo COVID-19 hakari syaka siklur nyolak khandai po hajar sispa prapulai ngun. Ka jella Meghalaya tang hinin ke sengi ka dan arpo ngut ki bayo thamai COVID-19 limbat khandai ngut ki balakot no. Ka office u DHSMI ka pentip bana kini ki arpungut ki bayo thamai khat khandai ngut ki de na East Khasi district but iway na South West Garo Hills district ki khandai ngut ki bakot ki kinthop ya baro khandai ngut na East Khasi district ka jella Meghalaya hadu hinin kesngi ka don khatlai hajar nyospa khandai sangut ki bla yo COVID-19 hakaban repulai ngut ki de ki active case ne ki badang don ha ki jing sumar khatlai hajar sanspa prap sangut ki lakot no but shispa prap nyongut ki laklat no. Ka Sarkar Jilla Assam kan satungkam palat laipo hajar ngut ki nongi kai ha ka jilla. Menteri Kapuli ka dangle jong Sarkar u Himanta Biswa Sarma ulai thu ban ki laipo hajar ngut AA ki khinna ngalong biang Menteri ka puli ka dangle jong Sarkar Jilla u Himanta Biswa ulai thu ban ki laipo hajar ngut AA ki nongi kai ki banyo yak sithi tungkam lasai ka sngi khatlai hajar aspa khat nyongut ki dei ki blayo thmai ka kam hi kai kat ba ki khat ru hajar phrak sauspa phrak sangut ki dei ki plapens khem ya ka kam hi kai ka jongki ha ka sngi ka ban IT ya ka sithi tungkam sakini ki nongi kai onlang langru Menteri Rangba Kejala Assam Usarba Nanda Sunowal lembat Menteri Katpuli Kadangle Himanta Biswa Sarma hakawai pat ka khubor ka Menteri Platinka jonggari kan Nirmala Sitharaman kan Sawan Simenta hakawai ni program ka banong hagati hakasni sejan jong kateyo haka khubor yelaka jong ke Indian Super League ka balalong hinan kesni hapeleng ka North East United Persya ya ke FC Goa ka jing yelaka ka lakut da ka jing khat damar argol ya ki gol jong ke FC Goa la thep da uje surai hakabinde ka ba aphuai jong ka last step ka gol ka ba ala penthep hi da urang yelaka jong ka North East United Uji Kumar hakabinde ka prapho jong ka kalamin ya ki argol jong ka North East United la thep da ugaligo lemba ka penalty hakabinde ka saphuai jong ka last step bat hakabinde ka praphulai jong ka kalamin ka jing yelaka menta ka sngi ka long hapeleng ka Bengaluru FC Persya ek chenayan hakapon nyosteng menit haswaban tungkot ye khubor sa isin gimat bakongsan itu ke Indian Railways sa Santhun League project ki bathmai hakari latep don buram ya kemet uba David Nongrum MLA ke Mauring Keneng rakhe ke nongba Shillong lembat ke perthei ya ke World Cancer Day bat ontungkam ke Sarkar Assam ya pelat laipo hajangut kinai hikai ha ke jelam Kato ki khubor ki lakut ki bawan shipi nak studio jong ko All India Radio Shillong bala ka por prabjing ni saya so bal ka Delhi station nak benta ki khubor ha ka Hindi ba ka Pareng kani ka dei ko All India Radio Shillong